Haka jingdon ki jingken tho hagi ni kisngi baka jat ban reu khasi menta kala nangam shatlio bat kabala longru kaba shitam ban ti bat ban wat ya ka menor khamtam ki matti ringkor jong ka sati jok umin hendai hendrai na ka jing persang jong ki sengkur ban pen im ka long ka jingkerman dangshan ka waina ki sengkur kaba bon pat ka sengkur kurbah kala lumlang ya ki parakur ki bana kelleng kari khasi jaintia haka dor bar ba kaba ar ka jongka kabala pen long haka ar pusau tere glober ar hajar persan hamadan elek ka joka snong umran dairi riboy district pada kani ke jialang kani ke seng kala banjur halor koi ke mat ke baya dei bat ke Tang Jait ya kani ke mat lala ban yok sngo haka jingkran ke bala kran do president rangba uba plastar Kurbah Nalor ke jiat hu pat ban pasat jing tip syapang ke history lingkot jong ke sengkur Kurbah uni orang ba ula ban ba halor ke Tang Jait bar haba kran halor ke ni ke phang ula ong bakinu kinu gi batmu ban le ya ke Tang Jait kim dai ban bu lani ai lang ya ke Kyrteng kur hakmat ni hadien ke Kyrteng jong ke ta ke kur ke bakitang nalor ke ta ula kran ru pat ke Syrnod scheduled tribe ha ke ba ula ong bakinu kinu ki riu kan thei jong ke kur ki bayok kurim dau bam dai khasi lani khla Jait haba ki thmu ban apply na ke benta ke ST na ke benta ki khun jongki kin hab ban yo shwa ya ke jingpen scam ne ke jingpen itu recommendation sha ke sengkur lam kumta kinomla ban yo ya ke schedule tribe kala judon nadu mandai mathai ba kata Tang Jait bi ong Tang Jait nadu ki por menchwa khasi menchwa lara ki don ki khasi jungi ki ba ki sanrang khasi jungi ki bayo ya ki bom ya ki kala Jait te ki shat Tang Jait kata nadu mandai mathai ki le te haba ki Tang Jait ki mot ki ai da ka Jait da ka we Jait te kata ka mot ka shong ha tu ki rang ba ki badai ki Jait Kurbah ki ai da no ka Jait hendiap mot mensyuong ni ba kata ka Tang Jait ka bala nadu mensyua ki long ki jungi ki la yalam ki la batai masuk ong ba na ki rang ba khasi jungi ru lada ki ye kendu kum kita bagi haban Tang Jait bagi syong purim bati badai ki kala Jait ba sobha manum ai kanu ka Jait ka Tang Tmai da ka bakan but na khamat na nadin na Jait Kurbah namar kan Kulmar pim dei ban Tang Jait ka Jait Tmai bakan don ka Jait Kurbah na khamat na nadin nama kata kamot katung ka constitution ke mila tho mila peskem mengiru i ong bagi num sya kata te sakawai pan kidon ki long kumi jungi ki ba poi shongkha pati la Jait ki poi shongkha ba la Jait te katkum kariti ke dustur jongi khasi hi kolong ba ngin hap ai Jait ka kme ki khun ha ngin hap ai Jait ka kme te kamut lai long kumi Kurbah jungi yo ba khla Jait ki khun ken dei Jait Kurbah ken dei ki persa ki para jungi te menta ka sarkar ka kmi ya ka hukum ba ki lingba ka district council ba ki tu ki khun ki bayo ki tu ki longying ki badai na Jait Kurbah ki ba pa ude kula Jait ha ka jing dam kam juki ki kam gi jam lani ha ka khamtam ha ka pule ha ki school mi college ki don kam ya ka shiru tribe certificate ke ba na ka leng juga district face kan sai don kam ya kata te kemut kin haban apply ke shiru tribe certificate pa ude kula Jait te ling ba ka district council kala penlongi ki meeting prepare bakla itu ru ya ka sengkur jungi ka sengkur Kurbah kum kawai ni senjuk juga sengkur Kurbah apa ada sengsil bat kumya kita ki khun ki badai Jait Kurbah lai don kami ki shiru tribe kumut ba na kaliang jungi ka sengkur Kurbah ni hapan recommend mengi ya ka ta ka longing ba ka dei ba ki dei Jait Kurbah lim da kumta ka district council kan pediang kamut wa itu kena inumio ang shiru tribe te kata ka wei ka bangkwa ban pasat pi bat ni la jule bun teli kum kita na kaleng jungi kinong elam jongkur ni la jule bun teli ba ni la recommend na ka liang ka jungi ka central body na kaleng jungi kinong elam na kaleng junga president bat secretary haki shnong ki ba pair ki unit kidon haman ha bun ki chaka ba kidon unit tengi ong unit jungi ba shwa ba pen diangi kita kumi kita subha banja pet bha banja check bha ki kot kisla banja pentikna bha
ba kidei ni emsia ke jat Kurbah nomor ba pi ke unit pi thu ba pi tek ba ini sental buri ke lamla ba itu ye shubu ki don ki unit ki ba ki pan ki sarfir na ki don ki basa ki khan boy ni khan merang ni khan yo sto ni mi tu ni ki tu ki unit ki te ba ki tu ba te kata ngi la ya chmat ila bun ki sarfir ki bangi ai bangi bangi recommend ni pensya ba ki ni ki de ki jat Kurbah Hakatai kesngi la penpu penpieng ya kejaya lang da ki jingruai bat ki wedi ki program ki bat penbait renti da ka sengkur. Haba thin pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata haba thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha Pyndonkam daki mar ba modern ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya